Haga jingle kai Indian Super League peringkat Punjab FC Persia ya Kerala Blaster. Haba pai shakane jingle kai ka Kerala Blaster kala khori ka nam job shabar na laying hadin magalala bat lim ya ka Punjab FC dai welanot. Ya kane ki gol jong ka Kerala Blaster la yo ben tep lengbau Diamantakos haga minit ka basan thawai. Haga jingle kai Europa League ka bahap haga group A hapdeng ka West Ham Persia ya ka Freiburg. Haba pai shakane ka jingle kai ka West Ham kalala bat lim ya ka Freiburg ta Arlanot. Ya gini ki ar gol jong ka West Ham la yo ben tep haga minit ka bakhat sau lengbau Kudos. Bad ia gol ka ba ar la yo ben tep lengbau Alvarez haga minit ka ba sau pro ar. Haga jingle kai ka bahap haga group B hapdeng ka Brighton Persia ya ka Marseille. Haba pai shakane ka jingle kai ka Brighton kalala ban pelim ya ka Marseille halaying dai welanot. Ya kane ka gol jong ka Brighton la yo ban tep hashwa ban kot ka jingle kai kata haga minit ka ba pra lengbau Pedro. Bad dai lemba kane ka jing job la pelong ya ka Brighton bandon haga kerdan ka benengkong haga mi ya king point. Kat ba ka Marseille haga kerdan ka ba ar. Haga jingle kai ka bahap haga group C hapring ka Real Betis Persia ya ka Rangers. Haga ne jingle kai ka Real Betis kalamat ya ka namrem halaying hadin bagala sya pelem haga Rangers dan Laila ar. Baleng bagane ka namrem ka Real Betis kala du penrong syakara of 16 kat baga Rangers kala yo penrong syakara of 16. Haga jingle kai ka bahap haga group H hapring ka Leverkusen Persia ya ka Molde. Haba pai syakane ka jingle kai ka Leverkusen kala la ban pelem suk ya ka Molde da san la kawai. Haga jingle kai ka bahap haga group G hapring ka Kenhun Ulukaku ka Roma Persia ya ka Sheriff. Haba pai shakane ka jingle kai ka Roma kalala ban pelim suk ya ka Sheriff da Lailanot. Haga jingle kai ka bahap haga group E hapring ka Union SG Persia ya ka Liverpool. Haba pai shakane ka jingle kai ka Liverpool kalamat ya ka namrem hadin bagala sya pelim haga Union SG da ar la kawai. Henry wala ka sya rem haga ka jingle kai ka Liverpool kadang yo benrung syakara of 16. Kat baga Union SG ka claim yo benrung syakara of 16. Kini gede ki kenhun ki bayo benrung syakara of 16 jong ka Europa League menta ka Samoy. Bad ka basngeu tenat nag benta ka England baro klub nagari England ki yo benrung syakara of 16.